CSR จงกับ company Star Cement Lumshnong เฮานิ้วปนายลวดอาหารสาวก็ละปลองอัตลิกโปรแกรม3dawaiชกิปัดบาบัดก็เวกับโปรแกรมไอสนามยากิโปรแกรม3dawaiละปลองหากอับสาวตระกอุนายลวดฮัลลุมชนองบัดหากอับสันตระกบัดฮัชนองบริชนอตบัดยากับโปรแกรมไอสนามละปลองมันหากอับนิวตระกมันเต้าปนายลวดฮัสตาร์คลับจงกับ Star Cement Lumshnong Haki program SAM dawai bala pelong katanat CSR kala pelong ru nya ka jing ai dawai khamat ni ka free eye medical camp ha ka ba kiladan hadu sispa ngut ki bala yo jing mentoy ki bala wan sha kini ki program kata saup khandai ngut ha ka medical camp halum shnong bat saup pui ngut ha ka medical camp ashnong Brichyrnot kani ka jing SAM dawai bakan thop ru ya ka free medical camp kala long jing mentoy bakrau ki pat ba nong shong shnong jong ka shnong Lumshnong badBrichyrnot kumju ru kitu ki ba na ki shnong ba marjan ha ka bay dei pat ka program SAM dawai ka tanat CSR kala shim ya ka jing trailang bat ka PhD Lumshnong balawan panle ya ki medical check up da ka doctor dakini pala bat doctor Britan ka shila bat ru na ka benda ka free eye camp katanat CSR kala shim ya ka jinge trailang pat ka bansara eye clinic balawan banle ya ka medical check up ya ki khamat balalam khamat ya ka kanhun da urishai lang sutenga ubadei u optometric u Benjamin warlangpi ubadei outreach coordinator ha ka bedei pat ka jing ai snam ni ka free blood donation camp katanat CSR jong ka Star Cement kala shim ya ka jing trailang pat ka Kerman Foundation kumju ru ka civil blood bank dawai balalam khaman da ka medical officer blood bank dawai ka Dr. I Kanriam ha ka program I snam kiladan hadu arpinyangut ki badai ki nong tray jong ka company Star Cement Lumshnong ki balami shakamat bat ia ya ka snam blala banyo banlum ni pelang hadu arpinyo unit ka snam Nakalyang General Manager jong katanat CSR-Star Cement Lumshnong uking shok bora ula ai kublay yaki doktor jong PhD Lumshnong kumju ya ka bansara eye clinic bat ka kanhun na ka Kerman Foundation kibla kloy ban ai ka jing trailang bat ka company ha ka ba pelong ya kini ki program ai dawai bat ai snam kumju ru ula ai kublay yaki pat ba kibalawan siya ki program ai dawai kumju ru uai kublay yaki nong tray ka company kibala kloy ban wan ban ai ya ka snam ubora ulaong baka blood donation camp kalong kabadan kam namar ka snam kalong kabadan kam kabalala ru ban ai jing yaki tu kibadan hapadeng ke jing sha sumar haki hospital kibadan kam kerke ya ka snam kamtam kilong kami ki bakha khulung bat kitu ki bangat ha ki jing mensaw bat kinu ki jing pang jing stam ba pher ki badan kam ya ka snam ula ban rap ru bakatanat CSR-Star Cement nakapor sya kapor ka jupalong ya kani ka program SAM dawai sya ki pat ba bat ka program I snam pat kan nang yai beteng ru man pelong ya kini ki program ha ki por ki ban nang wan namar kini kilong kum ka jing shakri ki pat ba ka than pat long ru ka jing ku ya ka emlang ka sa lang kumba ka company hi kadan ka jing thumu ban ai ka jing shakri ya ka emlang ka sa lang da ki jing no sinyang ba pher na ka benta ka jing bet jing biang ki pat ba ha ka program blood donation camp ledan kat lang ru management representative ka Star Cement Lumshnong u Trivandar Bansal u ADC East Janta Hills District u Shif Malia Kakong Dayosha Biam Kabalalam Khamat ya ka kanhun jong ka Kerman Foundation lambat kiwe ki riwrang ba